Aga jinge dekai round of 16 jong ka FIFA World Cup kala du jong Snem arhajar Shipel ka Spain ya ekari ka pompat jupoi sya ka quarter final kata ka Morocco. Aga ne jinge dekai ka Spain ka kham khlan bunsha ya ka Morocco aka bakal yo adu 90% ka position kat ba ka Morocco ka yo tang ar thulai persen ka position. Aba Phai sya kan ke jingle kai nadu basdang jong ke jingle kai hadu ka khandai permanent bat ka live permanent ka extra time baru arteli ki team Khlem la ban pen ki jar bat dai ha ka penalty shootout ba ka Morocco kalala bat penlim ya ka Spain da lai lanot bat leng ba ke jing job ka Morocco ka sien ka baning kong ba kan yo rong sya ka quarter final ha ka jingle kai World Cup ha ka wai pat ka jingle kai ka Portugal Prussia ya ka Switzerland bat kadai ka sim ka baningkok bagi neki arteli kiri kini akan do haga jingle kai World Cup akan neki jingle kai Cristiano Ronaldo ku Khlem yo yele kai haga fast 11 apa Phai sya ka neki jingle kai ka Portugal kala ban ki jar ningkong tang ka minit ka bakhat nyau leng ba Gonzalo Ramos kala penbu dang Felix bat haga minit ka ba live pelai defense jong ka Portugal Pepe kuliyo ban tap ya ka gol ka ba ar jong ka Portugal bala penbu da Fernandes bat ha ka kilamit kata ha ka minit ka basam peway u Gonzalo Ramos la yo biang ban tap ya ka gol ka ar ka jong u bat ka balai na ka banta ka Portugal tang hadin 20 minit leng bau Guerrero ka Portugal ka yo ban tap ya ka gol ka basau ka jong ka ya ka bol la yarap bu Gonzalo Ramos bat tang hadin lai minit ka Switzerland ka yo ban tap ya ka gol ka baningkong ka jong ka kata ka minit ka basan peu pra leng bau u akanji bat haga minit ka bahin riu Gonzalo Ramos kuliyo ban tap ya ka gol hat-trick baningkong haga ni ka World Cup ngan taw Snem bat ka dei ka gol ka basan naga banta ka Portugal bat shwa ban kut ka jingle kai ka ta haga minit ka bakhandai peu plus fel liyo ban tap ya ka gol ka bahin riu jong ka Portugal bat ha bakut ka ni ka jingle kai ka Portugal ka job suk ya ka Switzerland dan riu la ka way bat leg ba ka ni ka jing job ka Portugal ka liyo ban rung sya ka quarter final ha ka sien ka balai ka ta na du Snem arah jar riu